Khasi Author Society mentaka khandru tarik risau arhaja arphaulai kalalet bane kendu ya menteri rangba kajala ukon rat ke sangma ban kentu ban wanra ya kajingpan kala ya ka Meghalaya Language Act arhaja san u president ka KAS u Dr. DRL Nonglat habakran Shakilat Pathai Khubor ulaong bahapo ka Meghalaya Language Act arhaja san lakdo baka khasi bat garo ki de tangki ktian ban rap namar kata ladawa ba de ban penkala ban penlong no ya kaktian khasi kum kaktian sorkar jong kajala habayade bak kajing dawa ban penrung ya kaktian khasi haka kharnet ka phra jong ka reti sanshar kari u Dr. Nonglat ulaong bakila pentip sha u menteri rangba bahaka arpo khandai tarik bat lai phau tarik nailur arja arphau lai ka KAS kala dep ban penlong ya ka seminar hanong ba Delhi bat la penlong ru ya kajing shong kalan mongor u Dr. Nonglat ulaong bana kani kajing yakhi ka ba jai jai kila shime ki katto kani kirai kata kalong ban pan ya kajing tip jingpan syai nakatanat kampo iyeng ka sorkar pedeng hangno ka jingdawa ban penrung ya kaktian khasi kala don menta bat ban kentu ya ka sorkar India ban wanra ya ka anyaro ban ithu ya kaktian khasi na ka banta ban plilat ban penrung ya kaktian khasi haka kharnet ka phra haka ni ka yeng dolbar parliament ka ban sa shen hakabedai bat ka jingpha ya ka sithi sha ka sorkar kami ngilaong ban pha no mardor bat ulaong ban pha no hakatayo ka banwan ulapan ro ya ka jinga trelang jong ka khasi authors ha ka draft ya ka sithi ngin sale ek badan kam ban ngi kwa ban pentikna ba kata ka sithi ka dai ban lej hakatayo ka banwan hakbedai pat bat ka jing penlong official language dan iktian sarkar ya iktian khasi kata le se kandang khamsimpor kattu kat ni namar ka department ka badai ka habban pule benia ya ki nongrem jongka constitution jongkari India hak bedai bat ka penlong ktin sarkar ya kano ktin hakano kono jela bat kumjuru ban habisar benia ya kedeka Meghalaya Language Act arjasan ka bamenta ti ya kata ngiong kila ban sim ya kapor dan rai ka jingkwa jongi ka long ba hakawai ka sngi dai ban slemhan ka khasi kadai ban long no ka wai na ki ktian sarkar Kadau kebakongsan kalong nomor ba simpen long ktin sarkar ya ktin khasi ki hapri kam da ktin pareng tiga ktin pareng kadai ktin nong wai ki hapen lut ka spa ka phau ka bor ka sor nadu ki kimi ki pa ban penlong ki khon jong ki samla jongi panang ya ka English namar ka ktin sarkar kadai ka English lada ka ktin sarkar kadai khasi ki tho ki file ki noting barok khat ki sithi barok khat ki dek tin khasi communication sithi barok khat ki dek tin khasi barok kin haban pule khasi u bomnang khasi ro u hab bandan lakum no ka jingla ban skot ho ya ka tin khasi walada umla ban tho ba ki dei bandan ka working knowledge ya ka khasi lada khasi ka dei ka tin sarkar ti ka dei ka policy ka babakla ka penlong ye ki khon samna ban hab ban penle jemo de ke English lada ke ne ke dei tin sarkar kitu ki bakwa ban tre po ka jela tangga khasi kala bian amdei tang khasi naman ngidon kam banang khambon peli ki kten ka English ro ka long ka badan kam handai kanam dan ken kata ka jing lendet no ya ka kten khasi tinga ting ong ba pet menta ni persya ya ka imposition ya ka jing pentrekam ya ka Assam Language Act hat khandai spa handru phau namar ba ong ban pentrekam da ka Assamese habaro ki district jongka Assam ka topor ni yo ya ka jela halor kata ka nongrem penban ndangi la yo ya ka jela ni klet no yala ka jong ka ktien ni subteng bet ya ka English kum ka way ni ki official language kum ba ka long Assam ba ki way ki jela jong ka India ki way ki jela ba ki la yo ya ka jela la jong English ka beteng kum ka way ni ki official language bat ka ktien jong ki trasnong ro mars mador ki penlong ka ktien sarkar temangi badeng iklat dia kata kadai kan ni ke penlong ye ki kena samla bat pi ki kemi ki paro piham ya ke ban penbor ye ki khon la jong ban kre bahai ke English wala ke kan no anai menta da ke penlong official language
Baru kin hab nang khasi. Kebasngol ran kelong bamenta la dan ketuk ni ki khasi ki bom nang khasi. Tidak keba penlong official language baru ki hab nang khasi. Amdai tang khasi. Ubah ke inshallah dai banang lepa. Ndai ki bana barro ki hab banwan ban pule khasi bat ban nang ya khasi. Doktor mungkin